Hadian bagi nong yalam ka Meghalaya Asha Workers Union kilayo jingtip badon kinong tray Asha kibalasha awengkam Haribhoi district klam kanu ka jeng penbena lani jing pentip shwa na kaliang ka Meghalaya Asha Workers Union mentagasngi khanriu tarik kilalet ya kendu ya Deputy Commissioner Ribhoi Abhilash Baranwal ban pan jing shai halor ka jing sha awengkam sindat kinong tray Asha Haribhoi district klam da ai jing pentip lepa Kakong Sony Kharjana, advisor jangka MAWU, habakran syakilat patai kubor. Kalau ong, baka kenuhun kesngau kia halor kani kejingsha wengkam kinong tray Asha. Kamtam namar kibabun na kini kinong tray Asha, kila tray shitom bat syakri hok ya ka imlang salang, henrei kisha wengkam pat klem jing pentip lupa. Katkum kajing pensyai jong Deputy Commissioner, kajing wengkam yaki katu kani kinong tray Asha, kalong halor kanong rim ba kimshem na tray kambha. Wat la kata, na kaliang ka MAWU, kalapan scam ya kajing dawa, balada don kam ban wengkam ya ginu kinong tray Asha, de ban buod ya karukam tray kam, daga ba ajing tip lepa lai banai shwa ban wengkam yaki. Jongi menta nang Meghalaya Asha Workers Union hangni hapo DC, jong Haribhoi district nong po. Kalong ba hadian minglayo ya ka jingtip na gayo ka sithi na ki Asha, bigla Asha wengkang weng sa penduk kam no. Ha naka order jong DC, lingba jong di MHO. Tingi sutu hadian makalong bangila dab yo ka taksi ngla yo ulum kita kijing pentip na ki Asha bila Asha penduk kam. Kalong bangikwa ban kenduk ban panjing sana na DC. Bala di DC ila ban weng sendani ki Asha ki balu performance ki bangitip baka jingweng ki Asha kalong baki low performance. Dan ki duna ka rukam try. Tingi kwa ru ba na kaliang jungi be bansha bala DC ila ban weng ki Asha ki balu performance balai imla ban solve pede ya ke problem baki rang ba snong ki weng la ka weng ki Asha wala ki dei ki Asha ki baterai baru. Kimla nama IDC imla ban solve kata problem makara du mentaru tingim tip IDC ile ko menutang ba ka datang kata ko benta bangi kwa ban panjing syai na IDC hangin long po ti henry hadian bang layo ban ya kran mark mat IDC mentasngi ila da pensyai ya ka meeting ka bila da syong bat na po di MHO Haribhoi district hi bagi ong ba asan banai mentang la syong ila ya screen bahai ki Asha ka tukni ki Asha ki bom 3 bahai below performance kadai kalong bagi ong bangal adap ong yaki gila direct ya di MHO bakin ai shwa da ka warning letter lane da kajing pentip bakin sa sha wengkam la da kim perform bahaya ka kam ti kata kadai kementahan ri menta pada kalong bang ka pensusi yangi kalong bang UI menta ba kawan direct bet na po di MHO banwan bet kadai ka kisti kawan bet haki headman hakirang ba snong umdai direct siki Asharu ban wengkam kataru kadai ka siti ban weng ban penduk nas nani ka kam bat sakawai ngi kular hang ni kalong bet bangi ngi kerpat ni DC kalong bet ba hadu menta baki Asha kila Asha wengkam ide ban penyo ba hiru ya ka bainong joki ba kila dap try ba kila Asha wengkam katu kam ka bela dap try menta arna la lesi kidan ki bompat yo lut brok hat kide ban yo biang ya kataka ya ka bainong ba kila dap try halo jing try kam joki Asha ngi namar ba ngi sutu kidan ki Asha ki ba ki lesi ki jing ki babon sing kalong ni kidan ki Asha ki basokut incentive hot adu mentang makini ki nai blada ngi la ikran semakin incentive ka state kala yarap hidu kata ti kidan ki benta ba ki incentive ki sokut ar banalai banai teng ki Asha ki hapan wat kam da kawai extra source of income namar bagi hap kershan ki yang kesem ti ar banalai banai kidan ki benta ki kidan ki banai ki nai bisokut ti kimban se tetang ning bajong kataru ki Asha ki hapan wat kam da kawai ban kampen supinu ti kam Asha kedan ke benta kata kidan pada ki Asha kidan ki jaka bakam long shanong kendong ba tikim la ban ai report man ka banaru ka de network problem ki haban wan la dikiduna ka kam jingyo kan tok natang si banaru kila semut ngai bisa bayo badet tema tikim la ban wan positive ban wat network ti kataru ka de problem nang ta shushu ka de tang ni biki Asha teng kidan ki ba kidan pede baki dan assistant lese dan ki bahayang basam ki pang ki stom kin haban pe 24 doa siki namar khap sumar hi maki kidan pede ki Asha ki bom don kpa hayang ki hap sumar hi ki yang kesem da pang abna lai banai hanrei ngam ong pada barok ki Asha kin lap de kita ki daw kidan hiru lese kin dan ni ketuk ni ki Asha ki basha wang ki la shisha ki la le shubuk kin mar bakum ong isa menta mang isa disi menta kolong baik ba lese kin dan ki Asha ki ba kampung fans tenteng la dan la pramnai khnai benaru kata kolong bangin la kan hanrei ki de ban tre hiru ka kam tang ba ka de kata ka benta ka ba kidan pede kita kidaw ki baki Asha ki kamduna ko performance tang balong kidan pede katukat ni baki kilap sisa bagi duna mereka warning letter dan mereka siti ki dibakan ki diban ki kenang bikin lap performance ki lekin perkat keno kelti baki diban ship ki stu ki mla ban le shui ka kam ti kila da ka basuk kan pen sngorem ki jenglong brio kan ka sngorem na du bas dang kila shia court kum tu claim appointment claim that you claim the shim te wikna for exam ta lamon ban bread la ka bread iki Asha kick la ka kick te kata kan ka benta kolong bai ba ngi so sen ai kan namar ba kumun sha ki kro
wan penbor ki asaman ki nong penbor bikin sime kam anda menta da porkik perkikik klem kono no kajing ajing tip ki prior kata swab kapor kan ti kata kari menta bas musi anak leng jongi handrai kal asai ban i disiru ila kular banang ni jekmat ada kadan kum kataru ngin aiswa da kon warning letter lai benai shwa ki ngin tip baki de bangin sa shaweng la da pim perform hai kam tang kini bersyukur